Apan gong ngakwa pan pau ya ka jing songu yo blay nong bu nong thau blai ngi kani ka sngi bat bu don gat ban ngi hadu ini klip mat samla rang ba shongkono penyat ya kani ka jinglang ka berit hadian jong election i balong ru i chairman jong election committee ba Danny Kriem kumjuru ngasumanai kublay ya baro ka tim jong election committee hapo ka jingalam jing basam bat ba Danny bat kilala ban penbiang penbit ya kan election kum magalong ha kan sngi ngasumanai kublay ru ya ki observer ki blai don rum dem step kumjuru ki press nang tadi baro ki baidon benta ban penbit penbiang ya kan election ngasnoru ban aku blai ya ki para samla ki blai shimbenta ha kan election waladon ki babun ki kampoi syakatong henry pat kumbalong dagi nonglam shkhmat ba kani ka jingi kun election kamde ka jingi tinju ubor henry kadai tang shibenta man penyabet nanti ya ki kamram jong kaseng kumjuru ngasomna kublai ya barok ki dekhot nak keleng ke bri nyotrap kumjuru ki bawan nasabar jong bri nyotrap ban shementa ban tap ki vote ki jong ki ha kan election kerpang do ngasomna kublai ya ki himmen ki jongi ki balai lam nanti yangi nadu ka sngi bangi don hakaseng ka jingdon ka don ka jing penut henry ka don pat ka jingkran ka bong ki nong elam ki lej pat ki wan henry ka nong rem jong kaseng ka yai ne ba ka yai scam na ka we ka por sha ka we pat sau hu pra tli snam ka jingyal ti jong kaseng khat riu tli ki general election henry kat nang yai kisngi pini bakaseng kadang klan kadang yobor na waisnam sha waisnam kani ka jing klan jong kaseng wat hapreng ka jing tenju ki babur rukum kadai na ka jing scam nongrim tang ki nongelam henry way po way dokhot bar nget scam bakaseng kadang yai klan nang ni khmat namar i don i samla ki banut ban len la dia na ka banta ka dauba jong ka ri ba ka chat ben riu hi pro kowe kumlakran de ginong lam sakhmat nginum don ye ba nginai kubor menta ka ski ha bai dei bat ki mat trekam jong ka ni ka body ka bamenta namar kumba phietip ka kesu kamde ka seng ka barai shimet henry ka bayat rengkat ka jinge selok kum ka we ka tim hakini gisgi ngi sedang don shu ka jing penrung yi dekhot haka top jong executive committee but haka ski pen scam kum balong mane pen sayo sngo ya ka ka ba ka seng nang ni shakmat kan le nginum long artatien ki isu ki berem ki mat ki bakta ya ri ba jaj ben rio ken nyai ne bat nginang penjanai kumno ban pen urlong ya ki jingtumu ki jongi hot nginum la ban kular bangin yo ya ka jingjob haman lagi isu ki bang yakun henry kai bangala ban kular ne golong ba nginum man thaj pat wat ladang i klam ngin yeng biang wat ladang i hap ngin yeng biang ngin yai kran yai pen sngo ya ki jing jong ka ri ba ka jat ben riu khendiat ngas kwa ban kran habang ai hakini ki sngi ya ka jing ki phalo katu kat ni ngasuang tanggawe ya ki briu ki mamut ban tenju ya ka seng wat num kta ya ka ro jo ngap
yo pisah kanta namar kaseng jongi idon ya ki dehot ki bamsalia ban mi madan na bentara dauba jo kejat benriu compare lada ngiri bentur na kading na kasnam hendrai ngong ipi ki dehot jong kaseng kendai ki baningkong ki ban wan cekmat ban yeng ban keren ban yekun na menta kadauba jo kejat benriu nganum dan ye ban keren kampuan menta singi ngastu ya kawai ke jinglong ngonga ya ke jingbakla ka jonga ngatrai hang ni ki bobun ki tip banga juele banri ba ban keren hagi jelang jong seng ba per menta singi ayo ay bainong takadau para samla shim ba ki baro kum ka jingi kai kenang ba pinum ba bi nga hadian buat baro skata ngaile banum keren ni menta tang langat takadau para samla shim bagani ka de ka jingi kai ban nget skam bang se kendu hoi ski haba ni job ya kanu ka jingi kun jong kaseng nak menta kari ka jat benriu te tang ni kentien mach perang klo kari Islam pak ke beri nyau tapi borok away kublai shibun kublai shujarngu ublai don kalamangi kublai shibun